Wat la kala don ka jing persya na kaliang jong ka wei ni ki sang balang ka pau hapo ju ka jela meglia bat kata ga ka khasi student union aga khat wei turik jaman tau banai halor ka jing thmu ju ka sarkar ban penlong aino ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Bill R1000 arposau sha ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act R1000 arposan hanrai mentai ka sgi ka bakhadu jo ka jinglong dorbar jong ka sarkar jela Meghalaya kalayo ban ai ka jingmenjur lane pasno ya ka ain hapo jong ka jing dorbar thau ain jong ka jela kane ka jing pas no ya kane ka an ka de hadin bu chief minister jo ka jalau konrad ke sangma ula ai ka jing batai ka bane halor jong ki jing mentoi bat ki jing do jing mentoi halor jong kane ka an u chief minister ula ai ru ya ka jing batai ka bane halor jong ka jing yo jing mentoi lingba ka jing wanra ya kane ka Meghalaya Investment Promotion and Facilitation Act R1000 arposan ba lingba jong ka an kan sa wanra ya ka jing mentoi ya baro ki department ka phar ka badan hapo jong ka jela Meghalaya nadu ka pule ka puthi ka kot ka khya ki kam jngok kai perthai ka rep ka ryang ki lenti ki singkin ka yo kam ka yo jam jong ki samla ki khlam kam khlam jam bat ki wei pat ki tuna tre kam ki badan hapo jong ka jela Meghalaya lingba jong ka ne ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act R1000 arposan bat ka deru lingba jong ka ne ka an ka penlong ya kata ka jingkyu ha ka yo ka kot jong ka jela Meghalaya hosnam R1000 bupra bakan kenjo sha kata ka 10 billion US dollar ka sarkar jela lingba ju chief minister kala wanra ru hakmat jong ka ying dorbar thau ain ju ka jela ban ongba kila don sibun ki nongmi khmat ki wadi ki MLA jong ka NPP ka UDP bat kum juru ki nongyalam seng bhalang ki phar ban pen bori ka sarkar ban wengno ye ki kattu ki ki kindon ki bakta bad ya tengkhu ya ka land transfer act sejar khandai spa new phuai ya ka district council bat kata ka de ka land bang kumta na ka lang ju ka sarkar kala haban wengno ya ka kindon khnang ba kan om ya tengkhu AA bat kini ki an ki baladon lupa hapo jong ka jela Meghalaya bat hadin ka jing batai bnya ka ju chief minister u konrad ke sangma palat ar 4 minute e hapo jong ka ying dorbar thau ain ju ka jela nagalang ju ka sarkar kala wanra ya ka bil ban penlong aino bat ban pas da ka ying dorbar jong ka jela Meghalaya menta ka sngi ka bakhadu ju ka jinglong dorbar ka khatlai turik jong mentau banai ba ka ne ka bil kan kelalong ka an hapo jong ka jela Meghalaya bat lingba jo ka an kan sa penlong ya ka jela ban kyu ha ka yo ka kot ha gi bor ki banwan katkum ka jingbata ju chief minister jong ka jela u konrad ke sama menta ka sngi ka bari ka khat lai tari ka badeiru ka sngi ka bakhadu ban penlong ya ka dorbar jong ka sarkar Meghalaya kumta halor jong ka jing pas no jong ka sarkar jela ya ka ne ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act R1000 arposan hato la ki seng bhalang hapo jong ko khasi batentia ki hun bat manjur na am ya gani ka rai jong ka sarkar jela ban pas ya gani ka an ha ringkat ka jing wengno ye ki kattu ka digi kendon kum balapan bana da chief minister menta ka sngi haswa ban pas ya gani ka an kum ta ngin sayu ile se ye ki nong yalam jo ki seng bhalang ba phar ka badon hapo jo ka jela ban kurshan lane ban persha ya ka jing wanra bat penong aino jong ka sarkar ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act R1000 arpusan. Kubesipun ngisikendo ha ka wipat ka video.